Shubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Kalami Ïakhih kabajur jong ki Nongtrei Karkhana Noida ki badawa ban penkiu ya ka bainong jongki kinong Ïakhih kila Kawang mawe ki Pulit kila Thang ki kali bar ki yeng ki sam hapdeng ka Ïakhih hagatur ki CCTV lui I ba kinong Ïakhih kila tur shagawe ka Karkhana ban penjulor bat kila penjot ru ya ka CCTV babu hapo ka Karkhana kinong Ïakhih kila dawa badi ban siu bainong da arpo hajar tingka shajrong ha ka shibnai ka Sarkar Uttar Pradesh kila penmi thamai ka jingsiu bashipor da 8% nak benta ki Nongtrei ki bompat da tibet bha ha Gotam Buddha Nagar bat Ghaziabad da khatlai hajar handuspa khandai pho ha ka shibnai nak benta ki badang sedang trei nangta khatsan hajar san pu khandai tingka nak benta ki bala kham tibet bat khat handu hajar pras pa handu pu phra nak benta ki bala tibet bha ha ka district bahap apo ka municipal ka jingsiu nak benta shibnai ki Nongtrei badang sedang lapan kiu da khatlai hajar handu tingka nak benta ki bala kham tibet khat sau hajar lai spa handu tingka bat nak benta ki bala tibet bha khat handu hajar 8% tingka ha ki wei pat ke district ke bainong ye ki badang sedang lapan kiu khat ar hajar lai spa san handu tingka bat ik ba kham tibet khat lai hajar san spa khandai phoi tingka ya ki bala tibet bha khat san hajar ar spa ar pusau tingka kinong Ïakhih ki lapan pau bah Haryana ki penkiu da lai pesan ni ki Nongtrei Karkhana hak ba ki Nongtrei badang shu sedang ki yo khat san hajar shaneng kat ba ki ba kham tibet ki siu khat handu hajar hanyo spa prapo tingka ki Pulit ki lapan tip bagi don kumba hado san pho hajar ngot ki Nongtrei ki bre lum haman la ki jaka ban Ïakhih Noida hak singning kong kabala penmi ka jing penthut haki wei pat ke district ki Pulit ki la kamru bagi don ki brio banabar ki ba shim bentalang hak Ïakhih ki brio ki banabar ki la persyang ban penmi jengkulmar Noida hadian bagi Nongtrei ki le prano da basuk bat katu kaningut lakem bat handu tali ki FIR la register hak bede bagate ki jingpen mi jengkulmar le thu ki Pulit hak singning kong Menteri Ketenat Labor ke Uttar Pradesh u Anil Rajbhar ulakam bagate ki jingpen mi jengkulmar Noida ke de ke blatmu bha bat ong baka jing toket kadang yat yo bakala bandon jing ade bat ha Pakistan hadian ke jing syakem ki suba le no hak de ka thain dang shen ke jingja ke pau kumbal penong de ke jing thmu bha bat penthut ya ka roi kapar bat ka suk asan jong ka jela hagini ki sngi beladap lakam ya saungut ki suba le no namirut bat Noida ki badan jinga dei bat ki nong penyat ki badan Pakistan hakum kani ka jilong jingman kala bandon ka jing thmu ban pen khi wen ya ka jela ki bor badai khmi ki la tokit bnya ya ka kambar ka wei long uraj bhar ha ka jing pen bana ha ka miet jong singning kong Menteri rangba ka Uttar Pradesh u Yogi Adityanath Ulapan tikna baka Sarkar kan a jingkershan pura nak benta ki kinhun Nongtrei bat ong baka Uttar Pradesh kala ya shaprang hendrei don ki brio ki batmu ban khangla de ka jingroi jongka